Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antoni. Lay phi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Ka Roshni Nadar Malhotra chairperson ka HCL Technologies kala thau ya ki history da ka bakala long kanong India ka baning kong e banrung ha ka top 10 ha ka Hurun Global Rich List 2025 na ka benta ki kanthay. Da ka jingdan jing em ka bala antat ba ka long lai point san lak lur tingka kala yo ka kardan ka bapra na prengki kanthay ki berus pa tam ha ka prthay. Kajing kiu kerdan jongka kalong hadin kajing shimbenta ka South New Person na ukpa jongka Roshni Nadar ubade unong seng jongka HCL Technologies. Kani kajing penkri akam kalabu ya ka kajing sunshar jongka Vama Sundari Investment Vama Delhi bar ka HCL Corporation ki kinhon ba kentiu ya ka HCL Technologies. Kum kajing mi Roshni Nadar Malhotra menta unkmi ya baro ki rai ba kongsan. Na gabenta kani ka company he bha ha kalyang ka technology ka bakor khat ar billion. Da kani ka jingpin kala Roshni Nadar Malhotra menta ulabat ya ka hok thep wood ya ka bha jangka Vama Delhi ka ba south point khat new person bar ka HCL Corporation ka ba North point khat new person ha ka HCL Technologies but ya ka hok thep wood halor ka Vama Delhi in system ka ba khat ar point khandai psau person ha ka HCL Corporation sau khandai. Hashua gani ka jingpin kala Roshni Nadar ubat sanpui person habaro artli ki Vama Delhi but ka HCL Corporation kat ba Roshni Nadar Malhotra ubat shipho point life person habaro artli ki entity. Ka Roshni Nadar Malhotra kala shimti ya ka kam kum ka chairperson jo ka HCL Technologies ha ukala lingkot arhajar arpho. Kadairu kanongkit kli jongka Roshni Nadar Foundation kabla seng ki jaga puli bahakli ru ha India. Ha Hurun Global Rich List arhajar arpsan kadon sakatu katni ki wei par ki hes pa na India. Ugatam Adani udanglong ubri ubarus pa atam hagari India but udon haga kadan gabakat pra ha ka perthei. Dilip Shangvi naga Sant Pharmaceutical udon haga kadan gabasau hagari India but sa Azim Premji naga Vipro haga kadan gabapra. Ka Hurun List jong usnem arhajar arpsan ka kentup ya lai hajar sauspa saupu angut ki hespa na ki nyop huwei teli kiri ka bapin iye ka jingkiu ka basan person ha ka jingdan jong ki hespa ha ba yanu jor bat usnem baladam kaspa jong ki baro kala kiu da khat lai person.